Shubor nagaslem jong unongsan Hima. Rangbah Shnong barim ka Shnong Mawpen uba Anjelos Dewkhait. Ularay ba unom Ïakhun Shuh ikakam Rangbah Shnong. Larajia ba usim ka Hima bawal. Unpenlong ya ka eleksyon na muar ulat hait ya ka nagakam bar ukwa ban itino hakiway. Habay kran bar kinong to kubor hakanyo tarik mentaw banay. Hapalau ka State Central Library Shillong. Uba Anjelos Dewkhait angkat ka jingdon lang kinong Krisyan. Ula pensay ba ka jingbom tre ban IT ya kikot kisla. Siya ka Hima bawal. Kamday ka ray jong ushimet. Henry karay jong kinong Shnong baro. Namarkim hon ya ka jingjit usim ka Hima. Bantong daw akting Rangbah Shnong daw uba bikendro karbani. Bangaday Rangbah Shnong barim jong ka Shnong Mawpen. Bangala sajid au pat ba nong Shnong jong ka Shnong Mawpen nadu usnam arhajar khatsan. Bat katem jonga kan kut ha kasnem arhajar arfo terik ubnai Februari. Kakerteng jonga kadai Anjelos Dewkhait ngatharai baro kibriu menta kila kualut ban yoi kata kadur ke jonga bakat caba pai la sausngi sansngi menta ngatharai ki pat ba nong Shnong jong kari khasi lengba jong ka social media ki yoi yanga banga siat kuli ban nakamon ban nakandiang hari upat ba nong Shnong omdai uba siat kuli yanga kidai kibriu jong usim kibasiat kuli nga ban nakamon ban nakadiang usim ru Ukraine hakmat jong ka social media ba mau Ukraine hakat social media da kata ka jingkren baong hana ba uta urang ba Shnong barim deitang na benta kikot kisla ka jingdon jing usim halade ya kata ka property ba kadai ka kam jong usimet ngasim ya lade ya kanai ka kam ba kadai ka kam ka property jong upat ba kumnungan IT ya kikut kisla jong upat ba jong ka kam Shnong kam tham haba kam dei ka kam personal jong amarwe haba upat ba nong Shnong ukhang percaya nga Rangbah Shnong ba ombet ban ay kini kikot kisla haune u akteng Rangbah Shnong uba klamdan ka jing yamir jingmut lang bat ngikit khot jong ka executive committee bat kum juru bat kini kit khot bat kini ki villager kumbalaong uni Rangbah hakmat namarkat kum ka ain kerti senchar Shnong ke jongi kalong ba bangin jit ya o Rangbah Shnong kalong da ka jing yesu thulang bat ki pat ba nong Shnong ha po ka aks jong ka bawal fitip sai ba ka aks jong Hima bawal lei khempun kup bor usim banong bantong akting Rangbah Shnong kata kalong kat kum ka aks Henry haka rules la tho ya kata haka rules ba ka rule pra kasop rule pra bat karulsan la tho sai hang tu ba dei ban ya su thu jingmut lang bat karulsan bat karulsan ka kadai ban yes dei ban ya su thu jingmut lang bat ki pai ba nong Shnong kadai kalong ka jing perem ka jong usim yanga bat kum juru usim uang yanga bahana nadu bami kini ke jing pan kini ki pisa ki pilan jong ka Shnong lani ke jing don jing jong ka Shnong lani kini ki kini ki kot kisla ngalai Rangbah Shnong ngamdon kot ngamdon slangan pensisa khamat ka jong phi one bread usket tri khamat jonga ya ka proceeding jong ka Shnong dei ha kan riu terik bangi rai ya kata kalong bangin IT ki kot kisla jong ka Shnong ha uni u akting Rangbah Shnong usket tri menin pat wan jeler hang ni hakmat ki social media ba uang ba udon hang te ngaso lengo ba unong thoru ya katu ka hakane ka jingtho hakane ka proceeding jong ka Shnong udai usket tri padu usanya tu Keteng manut kitri. Herol risau uni udai unong tho hakamit enrif terik ujun arhajar arfau bangi rai ya kata kawai ke jingmut bangi nom IT ya kikot kisla hauni akting Rangbah Shnong namar bangi kajing IT kot IT sla katkum ka rai katkum ka riti senchar jongi ka Shnong Mawpen batkum juru katkum ka rule jong ka Hima bawal kani ka administration rule jong ka Hima bawal ru ka kedau sai ya kata ba ka jingi IT kot IT sla kan long bet ha ka dorbar pat ba
kumnu pat menta yang ban pha sop ban pha lek IT hakmat hau tau acting da ka ba Shuh sop hato pat ba don mo ka hak ban khang yang orang ba Shnong bat kum juru uang ana badai na kata kadau ba uneu usim ya kan ka kabu ba ubula ban enjoy kat pamon ya kat ni ka pisah jong ka Shnong ngasulungo ba ka pisah jong ka Shnong hang orang ba Shnong wat sitang karung amdon ngatraimon subhana ka kam jong ka Shnong ngasu thu bangalong orang ba Shnong ngalong usyakri jong pajba kitu ki Rangbah ki bawan menin hero risau badai sekretari usim ki kam ki bahaya bo Shnong dakilak hadu mentang padan ngane thu akhmat jong pi ki social media kidan ki sub kontrak ki batrai ki kam jong ka Shnong hadu mentalang bakak ti jong ki padio balai par ki keno yang bahana dei manga bam laban ajing khen akhmat ki social media ngadai uwei bangapat juan bat ki social media ngadai uwei bat Ubriu bompat jupan pau ki kot khobor ngam ju sutenar hiru bot pen pau kot khobor deilang ba kani kejing set kuli jong ki bangawan hang ni hakmat jong pi bangar pencai hakmat kari kasi barok kawai bangam dei ubriu ba kunta ngatarai ki pat nang Shnong ki sakhi kani kejing sisa bad uong ruhana bangamut ban IFIR hau pulit tang balada IFIR dau pulit hanaka kampen jurong uni usim keren ya kata dainem ya kata ulah keren ya kata Henry totip ko pajba kani kasiti haka khandai tarik jong ubnai ba khandai ngayo usim IFIR yang direct ningkong kalong na kabenta ka meeting bakini kirang ba kini perkhat ya kakam kumnu ban le na kabenta kani ka Shnong kakam Shnong kap thau Here ai direct yang ana bangalum ya kata kami meeting pajba persya ni covid upulit uwan banong ares no yang ana ba pipilong ya kata kami meeting pajba sangsot yang orang ba Shnong ubarim jong Shnong Mawpen here nga susun kat kabangadan hapreng kajing susun udon upaj ba hakmat uban yalam lenti yang ban lej hakmat jong ka aupus dengar ban pelaj ya kata kakam kumta nakaliang jonga hadin untuk sipau tarik lawan poi biang upulit ngan puli kini kisti hakmat jong piki social media hakmat jong kari kisi bergawai kini yo kata berkini yo sengau ba usim ukren kutu haba usim udai uju usim bat ulang ru uteman basan kumnu unut ban kren ya kum kini ki jaktin tu Sri Anjelos Dewkhait Mawpen village is Kasihil. You are hereby directed to hand over all documents and belonging material of Mawpen village to the newly selected acting Rangbah Shnong Sri Bikendro Kebani, which was appointed by Sri Kensai Borlang NSIM of Bawal's imship. And it is also informed that all the related documents and belonging material of the Mawpen village to be handed over within 3 days. Kai kawaran yang bau pulit wan panik ikut kisla jong ka Shnong ngasolongo ka bakrau bau pulit wan ban waran yang tangapo laisngi ban lej aino gini ikut kisla hau tau acting Rangbah Shnong aba kendiap lo nakaliang pipin IT na min ikut kisla jong nakaliang jongangan ong bangam don por hakabaya dei bat gini ikut kisla haba upaj ba ukhang nganom laban le upaj ba uang upaj na lasai ngan pelaj lasai upaj ba uang aino ngangan ai here kasong hakini ki pajba ki bakhang namar kini ki pajba ngaso thu kom Rangbah Shnong kidon hakama juruti ki bakhang usim uang ba kamaupen kedon kmat cendrang hadu arspa san phau ngas ngau hakatu ka social media makani ngal dei Rangbah Shnong ngatip ha ma man perso pi ngatip ba ka jingdon ki kmat cendrang Shnong Mawpen kini kisnam balalejno kalong batang sispa andru phau menta try ladangi ni plus no bari gini ki barang Shuh yo bot kalong kalak bantam mah kata kalong kejing sisa here gini kinong kini ki pajba ki bawan khang yang om dei bawan keren dak tinru kila airu dak jing tho yang kini ki pajba kini om dei tang utam dorlang risau bakren menin kasih kare Henry tarik bapelai hakmat jong ka social media hakmat kari kasih berkawai utam dorlang ngamla banlen udai sisa udkhat
barim rengkat bat nga tangba utam dorlang ulale syongkha ha ke lauba nadu arajar khatsan une utam dorlang ulale syongkha ha ke lauba harai haka isi jongi wat sistem ru 4 don bandar rengkat tam dorlang risau udai uwai orang ba jongka executive committee jongka dorbar Shnong jongka Shnong Mawpen balai jet dapat ba ngamla ban len ke jing sisa Henry utam dorlang juan wat sistem ru haka komiti pej haka ni ke presding ru ngarak ke presding ru ba utam dorlang juan meeting no pat uba tai bahana ngalak sausna ngaklem lum ya meeting haka arfau tarik ubnai aprir arajar khandai ngadang lum ya meeting sapai ba ya kani ke jing sisa PUI ne am kani ke jing sisa ka don hakti haka to ke presding pej to usim ong ba lada phim IT ko kisla ginam laut pelong election definitely kumno kin IT no na phim IT nang banyo pelong election tena kaleng jonga nga nomla ban ai ka raya kamat jong ki social media la ne hang nunu re kata kasong ha ki pajba kan kumno lada ki pajba ki ai yang ai kata borong top laj no ngaplaj kata kalong kaju pop na ngam don bor nama kadi ka kam jong pajba kam re ka kam simet sakoi pada ka keno gojong kim manem kasi kalong ba Mentah hari berflak syak berkhen kurang bak Shnong. Hari berkakut katam jong film ni syak berkhen hari berkatam ti kelakon. Mentah pi sembilan long su orang bak Shnong ba hari mentah ba Shnong Mawpen la thung mentah da waktu orang bak Shnong. Pi sedang bat mentah ban blok ya skim ni bak Shnong ya ka jal jaban mission baga nakaliang ka surta ka wanra apa Shnong pi atau kali ni betul bersisa. Pi blok ya ka skim apa pi blok ya ka skim abawan la ko ka terapi isi. Ko na PHC kata kalau nak pajak kan sampai keren nak kalian pajak kata ban patai nak kalian jangan mudah yang nomor kita kena bawa di mau kita kata dia yang kalian pajak kan kata kajing kento hana balong ban liang jur basung barim belakang kata ki development di bawah lembak ki office repair lembak ki blok di kamu sendram ni pajak hadin bangil de persya nak pasdang yang ni acting rebak Shnong Nindap rai ru posong baro ipai ba posong long tli ka we nindap rai ba yani aktir ba Shnong ninam ailat dalilai ba un trekam hapo Shnong po thau jongi mangim pedang yani aktir ba Shnong ba sujit tangda usim marwe samna jit lang jongi pai ba nimai la de u ban trekam kanunu akam ban penroi po Shnong na kino ba dei namata juga Shnong nimai la de u dekum taru apa mi kini ki development ba per bawan mambana mosunram ban pentreh po Shnong jongi ya khang persa kita di pemain bawan nak ini nugi office lu lawan ne nasor no ki jakar buan hapo Shnong jongi bari ni kan kam Shnong naliang pai ba na Shnong boro ko ni long teli bangin mailan dalilai ru am ya ki no ki jing penroi bawan tre po Shnong lang bau ni acting rebak Shnong bau si mu susi ya u kumta nyiman se ban de ai kopi hamala ki office po mo sundam landu kap bo blok mo sundam CRD blok apa PLC musnram markum ta dar ke office musnram dep ajing tho ang tu leng pai ba borok ke wengin don kli ka we dal le ki kinono ki di kampon ro nginum priang po Shnong mangim ku kampon ro po Shnong ni ku asma ya rabas Shnong bapura po Shnong manginum priang na atir po Shnong bun trekam po Shnong fi ni ku ba yor po Shnong dala yor po Shnong bapura po Shnong hanta ki ni sa priang ya kino ki jadi kampus Shnong lagi long ki doman lagi no baper man penroi bo Shnong po thau ngi pedang dak basuk dak basan dak jing sukman bo Shnong po thau jongi ma to ko poro ki ong lum sim ki dan lang tagi dekhot ha ta jilong sim ba ki dan pat po ba ki dekhot jong ke executive committee kila system kabu he gitu ki kamar ki don ma kli semanga ha ta ko por ba khot usim ong ba ki dan lang ma ki nang nero ki ba dan lang ta ko por ba ki menjur ban IT usim bum jadi acting no Shnong kebalik ki klaktin no ta perlu ki to sakli ini tang ini cerai pada ada merakmat akan kami jong kalau sobrik waru khot no bhai ngalong kum buhman jong kum ka kur ka jat jong nanda ngai we ba ngalo kamrang bai manga baneki tenga ngala kram kini ki kintin da kum no mela ni am ba menjit tang ba me ya u atin da ki Shnong ki thau kim hun baro upai ba mela dan peringat ya ni ngakar ni kata hari umpat de uang kumne uang ngala dia beli aduh jom kini ke sini
Kini kini kendung kendram. Balipat. Abang uang lah. Dia balipat. Hadu. Jom kani kapor. Jom kani ka khidmat. Ra ula. Dengan ngasipuni tang ya kata namar ngalong. Uhmen hapdeng jong u. Jong kakur ka jai. Ngayang persya nak bentai jong kata. Rangbah Shnong udah usim un penlong ya election. Pin kontes biang ya nikah kam Rangbah Shnong. MP ngalai ka jing Shuh ngam squat Shuh ban contest ni ka kam election. Yang ka kam Shnong. Tangba ya kini nak ibat kini kikot kislaru ka David na upajakan. Hari ya katni ka kam Shnong ngalai ngam don jing Shuh. Kata kalau ka jing Shuh. Ngalak clear upaj baru kini upaj baru kila tiplut kini upaj ba bangam don jing Shuh ya ta kam Rangbah.